This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here. Ha India ki Jingjia sha thambor ki shenrang ki dei ki bala juyai ja na kapor shakapor Henry yar bandon ki bankren ne bankin tho ha ga Jingjia ka bala pau perthei ka bay dei ba jingwan kai honeymoon ki shukurim na indoor jong jilla Madhya Pradesh hadien ka Jingjia tho shongkurim ha ka khatwei trik ujumang arajar arpsan sham Meghalaya ka dei ka wei pat ka Jingjia ka bala plong ba ya ka ri India hi boro ka wei bakan kren Kani ke khana Pynïap bashir khai kala pen phai khamat yajan baro kilat pathai khubor kari India ru ya ka bala sela da ka kurim bat uba ie bat kade ka khubor halor u raja Raghuvanshi ubala ja rangai hadien ke jingwan kiu na nongriat hakar phlai trik ujumang arajar psan bade ka medyap jangu la sei na riat arliang hajan ka kshaj wei sodong hagathan sora kipulet kila ong baka Sonam bat uba ie jongka u Raj Singh Kushwaha kila sela ban Pynïap yu raja dak ba ainong halaingot kibriyo katau Vishal Singh Chauhan Wakash Rajput bat u anan kurmi kini ki arngot kidan menta ka jing tokit ki pulit lem kumjo kite ki laingot hagale niam shwa bantang ya ka medyap u raja la sapryang ki dor ba ki video ki ba pen bo Raj Singh Kushwaha u pentengen yu kupa ka Sonam ubayam ka jingle shukor ka bashir khai ba bat ka parau raja ka shasti ka badawai ka hok kalaong baka Sonam gade ban chupet bat ubriu baka mon henre bale hado banda Pynïap yo hinmen jongka ka jingsha Pynïap u raja hadien ka jinglap baladon khti de ka kurim jong u kala long ka wei ka phang yakren ka bakhlit ba ki rinsan social media hakaleng kari India ki kai phot khubor ki kdo ba ki Kynthei bala shong kurim khambun sien da ka jingyarap ki ba ie bat samla jongki ki Pynïap yala ki kurim makarukam ka bashir khai ba Dangshen u Arnab Goswami utrai kalat pathai khubor Republic ulakren halor kishen rang ki bashale ben bat kala so pedung naga jingle ki Kynthei ka baga imlang salang kari ka don kam ban yakren bat yathirba We don't want to talk about it because people think that taking a position for aggrieved men becomes anti-women, and that's the worst way of looking at it. It's a ridiculous and illiterate way of looking at it. We have to be equal. We have to be gender agnostic when it comes to crime and brutalities. But the problem is, in our country, there is one woke section which wants to believe that men are only the perpetrators of crime. Nalor ka Jingjia sha Pynïap u raja Raghuvanshi ka weipat ka kam Pynïap yo shenrang ka dei ka blaja yo Sorab Rajput u merchant navy officer u balay tho bat ka muskan rastogi u snam arja khandriu bat e ka kam bandan bat ka kurim ndrei ka te ka rai kam long ka babha na ka benta ki bahayeng jong u bakumta ulaphet na yeng bat ka kurim jong u kam hadien pat ularung biang shaka kam bat jangai nalari house nam arjar arpulai usorab utebha ya ka jingede ka muskan bat wei ubre house nam arjar arpwei bat usorab ulapan pelat sancheng ndrei ki bahayeng jong u kimsha ulawan chiyeng ka arpsau trik urumpang arajar arpusan na ka benta ka singi kha ka khon Jongu haka aru praterik haka sautrik leber ke muskan kalakle dawai penyo athia ya ke jingbam jongu bat Pynïap yu da ka tari da ka jingyarap ubai jongka usahil shukla kini ki arngot hadien ke jingkem bat tokit ki pulet ki lapla ba ki la od yo sorap hadu khatsan ning khot bat thep akawei ka top ringkat ka dobilat bat sets bak eka kawei pat ka Jingpynïap ka deu leber arjar pusan artayo hadien ka jingye-tho ka pragati na Oria ha Uttar Pradesh kabalai sela berubai jongkau anurak ban Pynïap yo kurim jongka udilip ka Jingpynïap yo udilip kade da ka jing ainong kini ki arngot yo Ramji Chaudhary baraka khat kandai truk leber arjar psan ki pulet ki yo jingtep lor ubrieu bo mensaw ko wei ka jakarep bala penkit hospital area haka arpho truk leber arjar psan henrei ulaklat no haka singi babot ki pulet ki lalap sai ya ka jingdong ti ki laingot lingba ka video ki CCTV camera balong baki arngut ki sieu yo Ramji arlak tingka ban pendep ya kakam hakabau Ramji ulasiat yo dilip nakli kawai pat ka Jingjia Pynïap ka dei yo samla na Indranagar ka jila Tripura hakaba ya ka medyap jong ulalap na trolley bag kabala buri ice cream freezer kani ka jinglap ka dei ka khatwei trik ujleu arajar rupsan wakalawan ra ka jingso shirkhai ka jila Tripura khamtam hadien ka Jingjia ha Meghalaya kani ka Jingsha Pynïap jong teu samla ubala tip kerteng ku musariful Islam kadai na kawai ka Kynthei bat udipakar sa ubadeu doktor long bo teu doktor ula khot yo teu samla sheyeng jong wei Joydip Das ha South Indranagar
haka pratrik ujeliau arajar pesan barabala poi ula saksi haute doktor ringkat ketika samla kan Nabanita Das badu animesh yadaf holuber arjar pesan ke Priyanka Devi na Vaishali habihar kala Pynïap yalau lok jongka haga jingle khawai holi naga jingbitar da kabaot ya u batiet nakli haga sautrik ya yong arjar pesan kala don ka jingsha Pynïap unong trai rulbe haga ba ya ka Medyap jong u la shem na yeng jong u na Bishnor district jong jilla Uttar Pradesh laong bakalok jong u ka Shivani kala pendi ya u da ki jingdi penbuai baraba umte briosho kala ksi ya u barhashwa ban syakem kipulet kila ong bu yap naga jingyo hadatak Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la ikan diat bat ka bathau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jingmentoy bakongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jingim bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya